Kani kadai ke Partisi TV. Bat pidang pet ya ka kubor baman kasngi belawan ra sepi da ka rupa. Bapentingan bat penbha. Kaseng United Democratic Party jong kasora constituency. Kabalasong ya kejelang henne kasngi kan retorik muntau naiwing arjakat pra hakani kanong ba shalom. Kalapan kai ka wegi kan hon ka ba ontep kom ka special committee. Kaban budin ya ka jingdawa jongka na kasorkar. Na kabenta ban kentiu kerdan no ya kasora civil subdivision syaka kerdan district. Nang taban ya kendu yu chairman jong ka mamro chera cement limited. Batru yu lampang ka yung dorbar tauan ka jela. U Dr. Don Kuparoy ban persngau haki halor ka jingplot rekam jong ka ni keslam penmi dubilat ka balong ka peliangja jong ki pajba nong susnong ka tan sora. Uba titos khan ya ka jekren bakilong patai kubor. Ulai tu bakani ka special committee kan selai ya kendu ru yu menteri bakmi ya katna tourism uba med baling do ban persngau ho u halor ka jing bamyo subsidy jong ki breu na ka tan sora ki babo ya ki homestay bat ki guest house. Karai jong ni ka special committee ta sigalong banang penskem susu manang endo susu ya ka jing dawa ya ka sora civil subdivision ban kentiu no sa Kerdan district ngilai ka jing start jong ka forum ya ka bayalam ya ka jing ki dawa district dan ring isnuru bakum ka political party kabadai ka way na ki major partner akan ka coalition MDA government na sora na ka party na sora ngikwa banang dawa susu banang penskem susu ban kerpat ya ka sorkar bahkan penkloy ya ka jing district ya ka sora ba ya ka headquarter kumbala rai ka forum kali bandon bet asora kabaan hawide ba kayo kakot nilai iru ya kajing suki lani kajing tlot trekam jong ka MCCL hakaba kidon sibul kajing kiba gani ka company kalay kendu nakapor sa kapor bat kum ka party na seorang ilayarai ba ngin se kendu Shen Yau Sherman jong ka MCCL bakum juru ya MLA jong ka Sela Consultancy bolong speaker menta bania keren halo ka jing kabede ba ka MCCL namangi sutu bakani ka de ka way na kilan kiba kentiu ya kayo kakot ya kamai ka ji jong kipai ba jong ka thain sora kabalai kum ka parti ngile keren ru halo ka jing jong ki nong rep ki jongi khamtam ha ka thain khat arsenong ki bala juim de ki po snem na ka jing mi jong sunsar usla tepa kumba kani ka di ka way na kimat ki ba ka parti kala jukren na kapor ba ka sorkar kala dai ban itu no ya kini ki mar ki ba ki pai ba ki penmi ha kani ka than ban itu no ki kum ki marram ba kum juru ba ka sorkar kani ban pet ba ka num dai ban dan kanunu ka jing sa khanyot ben jong ki nong rep sensar ki jungi hawe dai ba ka dor kamur uba titas khan ubolong ru MLA bat MDC barem ka sora constituency ulai thu ba kani ka special committee jong UDP sora kan ha ka jing start jong ka South East Castles District Demand Forum bakan budin ya ka jing dawa ban kentiu kerdan no ya ka sora syaka district bat kumjuro bak sarkar kan penstat ya ki kam ban sna pendap no ya ka mining policy kanang ban weng no ya ka jing ka baki paj ba kimat ha ka jing sha khang banti bat shalan ya doyong bat motion da ka yeng bishar NGT ni sokya bahadu menta ba kani ka jing alo ka jing khang ti duyong ti mau ti siap ka thain sora ka dang ya namar ba kipai ba ki baju baro ka tasnem da ka jing khang da ka jing ti duyong tingi su ban kerpat ya ka sokar ba kala dei ban penkloy ban stat ya ka mining policy hakaba kum do ban yo ban plino ya kanika jinghang ti duyong susu kawai na kimat kipangile kren kum ka party
kalong halor ke jing kentiu ya ki kam jengok kai partai ya kan ni kamat ru ka parti ke se kendu ya u minister bapet ya ka tourism bodai ru MLA jong ka UDP nganang ai jengmut yu ba nang kerpat yu ba kentiu ya kan ni ka tourism nani ya kata ka kam jengok kai partai ka than sora nama kumbalong manta ki don sibun ki lat ki lenti ki baki pai ba ki la shim kham tam ha ka jingmi jong ki hotel ki homestay den re hadu menta ka jing ka baki ni ki bri ki babu ki homestay ki kendu kalong baki mio kan nu ka jing erap na sarkar wala da ka don kata ka scheme ka baki ong ka scheme nang menta ki homestay ban ai ka subsidi den re ki babun ki bala apply kim sumyo ding so ba kum ka party min sim khia ya ni khanang ba kanang penslur susu ya ki bri ki jungi kan kathan banang bu ikini ki homestay lani ki resort lani ki hotel habede ki samla kum ka party ngidon ka jing sofia ki jing dei bakal yang ka sport namar kumbalong mentang ngimdon ni ki badan ele kai ki babiang ngimdon ni kata ke indoor stadium de ngi tu ya ka sarkar nang ba ka party ka jungi ba kum bakadon ka jing pankre na ka bantangan ni national games tingi kerpat wala kumno ha ka thai so raru ki di bandon ki stadium ki babiang la kalong ki outdoor la ni ki indoor khanang ba kinla ban pelong ya ka ni national game ha ka thai so ra bakan long ka weru na kilat ban kentiu ya ka kam jengok kai partai ha ka ni ka than ka jungi bat kalau nak kapor kong ke parti nila judawa ba ini bandon ya usop divisional sport officer dan ni ke office jong usop divisional sport officer hasora kenang ba ban kentil ya kam ya lekai jong kisamla ki jungi uba titos khan uban solong ru ukertong jong kaseng UDP na Poksora constituency hak election MDC ke ban solong house nam arjakat khandai ulapan biang sasisen ya kejing kersan nakipat ba jong Poksora constituency kenang ba unla ban ai kejing sakri sakipat ba kasora kumba julong hakis nam baladap men ba udang long UMLA bat UMDC jong kani kathan nakaliang ka jonga kum u candidate uba ka parti kala ibet bangan yakun ni kani election nga bu kejing kerpan ikipat ba jong kasora konstitusi bakum ba phi laju ailat inga hakis nam ki baladap bangan long kum MDC bat aka jo kapor ngalalong ru kum MLA na panpaw ka jing songu pai ba bang panpaw ka jing ai khublei bawat lada ngam sumyo ya ka jing job hak election MLA ko dap ngam don kanunu ka jing snow ngam don nunu ka jing bu kho ngam don kanunu ka jing perkhat da kum wei pat henrei ngadon tanggawe ka jing perkhat ba kata kalong bangan nang yai sekri na ka badaki pai ba jong ni konstitusi la kalong hagano ka dur andre ya kan kenti ka pementa ya kerpat ikipai ba tungin klet no ya ka baladap ila bandon sibun kijing duna na kaliang ka jonga ila bandon kijing bakla den renga kerpat ikipai ba sesin na ka benta ka burom jong ka sora hi bolo kowe tukin island biang yang sesin banlong tanggung MDC nang bangan yo banyak tenrong lam ya kijingkit ki bakhia lani kinunu kijing ki pakipai ba ki kendu na kapor